artli kiseng balang ki basyakri hari boy district kelami syakmat halog jim muslim yang sarkar bermenan lo result district selection committee boboni samlawat kam kila lengai ke di islam man penmenai result kita kiseng balang ki kentup ki riboy people's council RBPC barkal Meghalaya People's Social Organization MPSO kreshimi karai punlong na kasyong kalan mongor hajan ka office o deputy commissioner ka riboy district haka south regulber aja opsaw kaban senang lo harway wa James step namar ka jing muslim yang kata result kat kum presiden ka RBPC ba Jason Lennox Norum habakran sekelat patai kubur lai thu padang hak tayo beningkong kata kasantri urempang aja opsaw kada ban kendu chairman by members secretary jong DSC ka ba kata yo jing kendu na kaliang kaseng lada ban kerpa di kita he officer ba di pai ka DSC bagi dem sai pai ba no ling bagi lat patai kubur ya ka daw jong jing islam man pelaj ka result DSC khnang wi salawat kam kibla dep ya ka jing tho examen DSC kentip ya ka daw jong jing muslim man penmi ka result DSC namar kum balong hi menta kisah umdum baka jing bom syah lo ka jing islam man pelaj ka result ulai thu halor ka te ka jing kerpat na kaliang chairman member secretary ka DSC kala menjur partikular bakin sa pensai pa ba ling bagi lat patai kubur andre peusi hadu menta ka kalam padan ka ta ka jing pensai ba sa tang ha jing kular kabakani jing sam menti jong ki wat haba kila kular kala pelong iki kum gi noilam seng balang man rai syong kulany mongor nama katega kam sateng belajan kuat sakalais nem jong ga DSC ula khot la wer lang ru iki samlawat kam gi lo pendep gi jing tho examen DSC bat ye mi pa kumju ye gi we de gi noilam ki kunhun beli pe ye ga bha kam ya ka dong ri bhoi ki ba kan tho bi ka ri bhoi darbar ka sunjo ki rang basnong ri bhoi district man ki we bakin wan ni snok tilang bakaseng hak te ga singi Oto nakaliang ka Riboy People's Council sengkimi haju upor ngidon ya ka Meghalaya People Social Organization Women's Wing Riboy District mantaka singi ka arpun reutorik jong penai boar nakaliang jongi artli kiseng balang ba base na Riboy District yadap nakajing songkhia ban mi syakmat ban keren ban pusngo habidi bat kawin prengki mat ba seng kala keren hakini ki tayo bat kising ki baladam kata kalong habidi bat ka jing bom penlai chu jong ka sarkar ya ka result jong ka district selection committee ya ka baka exam kila perlong nadu arjar arpui arjar arpuar ngidon daka way ka jingmut ban penpau lembaga nika por bamenta berkata kalong ba hadin bangila ya kendu ya member secretary podum burong haju asngi ngilai kendu ya chairman joka DSC kata nadu santrik jong ne benai ngilai daka jingtho ahmad ka office ka jongki ban kendu yaki ba ka result hadu menen ngimyoi ya ka jing proses jong kakam ya ka jing ya syakmat jong kakam ban yo sngo ba ki kun semla ki pala tho ya ki ya ki juga exam ki por ki pala adab la ki spa ba ki hajar ngut ki kun semla ki lang a ki pisah nomor metala arsnem tam laisnem duna ie ka jing bom perla ban pemi ek result te kum ki kenhun sang balang na themri boy ki ba jukran ya ki mat ki jing ki ba ki kun semla ki ya kendu ngi smukia kamen sem ban perkhat ba hakane ka jing hiram jongane ka profe kamtam ka jing kerdu ya ki kam ki jam ngi sim ba ka DSC kari ka win pleng ki exam ka ba ailat ya ki kun samla bakin yo ya ki kam haba ki lat apo jong district dan kum kalong menne menta ngi yo iba kalawe jong ki kun samla ka don pleng ka jing ka jing ma ka crowd nomor ba ngimtip lanu ngin yo ya kata ka exam habangi keren habide bakan ka exam ka result DSC kamdi ka batmai kumba ki yatip ipai ba daga baburom ki babun ki kenhun sang balang ki ba don apo juga district kila ikendu ya ki chairman member secretary nakawi ko por sya kawi pat henry habangi pudin ni ka kam ni yo i kumba gi keren ni ka ju iskaju pat kabakut kadai tang ha ka jingtho ha chairman lanu member secretary jongka te ka committee ka bangi kedau te hadin bangila ya puson kum kaseng ngila snudei ban mi syakmat mi syamadan ban penbore ka sarkar
bahkan pelaj no ya ketika result but hakani ka jing ya kendu ka baladam lengba ka jing tho ngela kedo tak basyai baki line department apo jong ka district kin submit no ya ketika roster but ka DSC kan yo ban pelaj no ya ka result ha ubnai ubalai lada de baki line department kila ban submit ya ka roster ha ubnai ubaar dikatakan dia kejingnya keren sak kawiru ngikan mau syai ya kejingnya keren ha kejingnya kendu baladam ba kadon ka jingnya keren ka ba nakaliang jong kaseng nyel abu da ka jing dawa Ahmad jong ka DSC ba kani ka jing leng a kamdin tang jong ki candidate ki kimi ki pa ki kanhun seng balang ba per ki kanhun apo jong ka district ki leng a ki pisa namar ma kim tip na ka e gadau tenrai baka slim benmi ka result but kala penkhai ki babun ki kom perkhan ki don ki bakran bunjat ki pemikiran te namar bangi ngimyo ya ka official statement pacu shim ya ka jingkran ki babun palak ni semua de halor katakan urem hakatu ka jingtho ka baladam ngila di manang tu ba ka bor pengiat district naka DSC ucaman ngila dawa Ahmad Cuk ba ude ban appoint ya iwe spokesperson ban brief ban batai ya kipai ba jong ka district ban ya thu ya kadau kai kadau bat hai kita kijingwit kiba nyimla shu ban pemi ya kan result what hadin license duna den rei what apring gajing ajingmut akitu kipor ya kaba ucaman upedian bat ula airu ya kajing pentikna ba ngansa thung iwi i spokesperson bai na ya kajing pensyai wong bakata ka gajingmut ka bahatam te bat nyur ngisngo bakalong positif bat ngipediang ya ka ega ba ka komite ki por bai kendu ka pediang kita gi ajumut ngingi keman gidamut bakan longkum ta bala ikran henry peuse haduk menin mene kat mangidang ikran ru ngakarai ngimpat syum layo kino ki update habide bat ketika kam te deina kata kadaun nakaliang juga seng ka Riboy People's Council barka MPS or Riboy District Demen Swing ngila syim dakarai ban mi no syamadan shisndon ban penbori ka sorkar bahkan pemi kita result but kata rai jungi kelong ba ngin yeshong daka sit in demonstration ane kata jingi yeshong kelan mungor kaman sedang nadu sauterik hakapor khatway beje menstep hangti haplau jongka indoor stadium halat DC office kani ka bangi keren menta aban yeshong kelan mungor kamdei naka benta jongka seng kamdei nam taka interest ka jingba jingat jomi hei ya kani purely daka bukhit mensim ni address namar bangi smokia ya ki kun samla ki jungi ban po jung district bar kham tam ya ka jela baro kawai kai ka bangi mut ban kentu long ba ka ne ka por ba menta ka long ba haga ka sauterik kum ka seng ngi khmi unti ba ki candidate dak ba burom dak ka mesim juga jing suret ki candidate kani ka di namta jongpi ki kimi ki pa kani ka di namta kalawe jung ki kun ki jongpi ki henmen ki para kinong ilam naga district kadi gajing kentu kabarit ba ale ginia sno tilang hakadi ka south week khanang ba ka sorkar kan dasngap bat kan daburom ya ka jing sno jongi ki kenhun ki badon hapo jong ka district ki ba persyang ban pensngo ya ka nakawi ka por syakawi pat ya ki jing jongi samla pule ki jongi hadin bekila adab ya ka graduation hadin bekila adab ya ki degree ba per sungusi ban tip baki syong haying bat haka ba kadu ka penbor ki ban watlok ban yeshong kurim ban sedang no ya kayin namar ba kisngo ba kalawai jongki kamdon jingkermen te kata ka mesim juga jing smoke ya ni kentu ya ki candidates ki ba apply ya ketika exam ki ba thoi ketika exam ki kimi ki pa ki jongki ki mengelam badong burom naka district ke jongi nalu ki mengelam juga ko terbar kasunjuk jongki ramasnong kasunjuk jongki seng samla ki seng long kemi bat kiwi ki kenhun sang balang dak ba burom nyim kular bakum kaseng ngin ai kata ke result henry rengkat lang daka jingi trelang daka jingi kersian iwe ngangit scam nyim artatin ban keren ya kane bala tade bangi long ka we ka sorkar ka hapan snap namar kane kadi bangi keren nak mta ka hok ka baki kidi banyo we bangi la tho ya ka exam ngidi hok banyo ya ka result kamti ka bat mai bat kam long thla bi dawai kane tengi kentu ya ka DSC hapo ka jingi lam jung chairman kat bang impat poi hadu ka dikasih sauterik ka bangmut lada piyo sngo long ba kini kilat patai kubor sngo ba shimkhia namar bangi habangi mi syamadan ngimi namar bagi don syu kilat
Ngimi isyamadan banyaki namar bangi semua bakam don juga jaka bangin penslo. Hede kani kami ka bangi ngijet ngila jet shwa ya kami banyakran. Den kata kata nadu santerik jong nu benai ngila lik bani kendo yaki. Hede ngim namar bangi myu i ya ka result ngim yu i ya ka jimi jong so lemah ka jingakran. Den kata kata ngihap bersimpat ka rai. Ngim tip kata ka jingmi jong ya ketika sauterik kan long hakano ka rekomend ngilong positif. Namar bagi ngi skam ba ublay unum ino yangi marka ka bangi kran nagam ta ka hok jong ki kun samla jong ka jela jong ka district kam tamya kita ki deki jing pemena nakaliang jong ki alse